Ko hynmen ko para, nyngkong nyngshap nga ai khublei sngi burom ba suk ïa baroh kiba la heh la san, khamtam eh ïa ki i mei-it i pa-it kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Nga ngeit skhem don bun na pdeng jong phi phi shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, namar lehse phim lah ban ïaid, lehse phi pang, phi shitom, lehse phi thiah. Bad ngi ai khublei kitbok kyrwiang ïa baroh ki i mei-it i pa-it bad ba la san, ba pang, ba shitom. Phi dei ban sngewthuh bad phi dei ban kynmaw ka balang ka kynmaw i kyrpang ïa phi mynta ka sngi. U Papa bakhuid Francis u dang kynmaw kyrpang kyrpang ïa phi, bad namar jong phi bad lyngba jong phi ka balang ka tyrwa mynta ka sngi ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Kumjuh ruh ïa phi baroh, wat ïa ki bym lah ban leit Mass namar phi pang shitom, phi dang ïoh pdiang ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor, namar ka balang ka ïeit ïa phi, ka balang ka ñiewkor ïa phi, bad phi long kiba khraw bad ba kordor ha khmat U Trai. Ko hynmen ko para, katba u Papa bakhuid Francis u la buh ïa kane ka sngi burom na ka bynta kiba i mei-it, kiba la san, kiba la heh, i mei-it i pa-it, ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ruh ba ngi dei ban burom ïa ki, ba ngi dei ban ïeit ïa ki, ba ngi dei ban ñiewkor ïa ki. Bad suk kita ki ïing ki sem ba don ki i mei-it i pa-it ba la tymmen, ki bym lah ïaid, namar ki long ki mawlynnai bad ba don ha ka balang. Lehse ki long ki mawlynnai ne mawkordor kaba ngim ïohi barabor, namar kim ju wan sha ïing mane, kim lah wan sha ïing mane namar ka jinglong jong ka jingpang jingshitom. Hynrei ngi dei ban kynmaw kita ki long ki paia ba skhem jong ka balang ha ka por ba ki dang samla, ha ki por ba ki don ka jingkoit jingkhiah ka biang bad ka jingtrei shitom jong ki, ïa ka sep kaba la mih na ka met ka phad jong ki, lehse ban teh ïa ki ïing mane, lehse ban lum lang ïa ki paid Khristan, lehse ban ïaid sha ki nongkyndong ban ïalap ïa ka khubor babha, lehse ban ïathuh khana shaphang U Jisu, lehse ban pynheh pynsan ïa ki khun ki kti, baroh ki long ki dak ki shin jong ka jingïeit U Khrist. Mynta ka sngi ka balang ka kynmaw ïa phi baroh, ka balang ka ñiewkor ïa phi baroh, ka balang baroh kawei, ka balang salonsar ka duwai na ka bynta ba jong phi baroh mynta ka sngi. Ai ka bor U Trai kan nang wan hiar halor jong phi, ai ka jingïeit U Jisu nang kdup ïa phi mynta ka sngi, wat hapdeng ki jinglong tymmen jong phi, wat hapdeng ki jinglong jingpang jong phi, U Jisu un nang pyntngen ïa phi, un nang pynshngaiñ ïa phi, un nang ai bor. Bad ngi tip ruh kaei ka daw u Papa bakhuid Francis u la buh ïa kane ka sngi burom na ka bynta kiba la heh la san bad ki na ka bynta i mei-it i pa-it. Ka daw ka long da kaban pyndon burom ïa u Joachim bad ka Hanna, i mei-it i pa-it jong U Jisu, ki mei ki pa jong ka Maria Theisotti. Bad ngi tip ha une u bnai 26 tarik hi ka sngi burom jong Joachim bad Anna. Bad ban pyndon burom ïa u Joachim bad Anna bakhuid, u Papa bakhuid Pope Francis u la buh ruh ïa kane ka sngi kum ka sngi pyndon burom ïa ka sngi U Trai ba saw. Ka long ka por ba ngin nang ïeit shitrhem ïa U Jisu. Ngin nang ïeit shitrhem ïa U Jisu namar U Jisu u la ïeit shitrhem ïa i mei-it i pa-it jong u. Bad mynta ngi ruh ngi ïeit shitrhem bad ngi burom ïa ki kmie ki kpa jong ngi. Kane ka long ka por bun ki khun jong ngi kim ju burom ki mei ki pa. Kane ka long ka juk bun ki briew kim ju burom ïa kiba la san ba la heh. Kane ka long ka por bun ki khynnah kim ju kheiñ kordor ïa kiba la tymmen. Kane ka long ka por bun ki briew ki sngew salia ïa ka jingdon jong ki tymmen ha ki ïing ki sem jong ngi. Lehse ki ñiewpoh ïa ki namar ka jingpang jong ki. Ne lehse namar ki kheiñ ïa ki, ki long ba bieit, namar haba ki kwah ban kren khana, ym don mano mano ba sngap ïa ki. Namar ki briew jong kane ka juk kaba mynta ki sngap tang ha ki machine. Ki briew ki don ka jinglong ban sngap tang ïa ki machine. Machine kaba nga ong hangne ka long ka kor, lehse ka lah ban long mobile phone, ka lah ban long TV, ka lah ban long internet, ka lah ban long sha kiei kiei baroh bym don jingim. Ngi sdang ban kheiñ poh ïa ki briew ba don jingim. Ngim ju kwah ki briew ba don jingim sawdong jong ngi. Bad lehse lada ngi peit ïa ka pyrthei kaba mynta ruh ngi ïohi bun ki briew ki bujli ïa ka jingïeit ïa briew sha ka jingïeit jong kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, khamtam eh ki kor ba bun jait. Khamtam eh ki khun samla jong kane ka pyrthei kim ju ïeit shuh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Lada ki wan na ka skul ne na ka jaka trei, ki shong marwei shimet ha ka kamra jong ki ryngkat bad ka mobile phone. Ki sngap na ka mobile phone, ki kren lyngba ka mobile phone, bad ki ïeit ïa ka mobile phone, bad ki rah ïa ki mobile phone ne iPhone jong ki kum kyllum khynnah, bad ka la long ka por ba matam. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, bun sien haba ngi kham ïeit ïa ki kor jong kane ka pyrthei, kaba pynbiang ïa ngi, kaba pyntbit ïa ngi, lehse kaba pynsuk ïa ka jingim jong ngi, ngi sdang ban ïehnoh sha lyndet ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Lehse ngim ju don por ruh ban ai ïa ka por kaba kyrpang, por ba seisoh na ka bynta ki mei ki pa jong ngi. Bun ki khun mynta kim ju ai por kaba biang na ka bynta ki mei ki pa. Kim ju ai por ban sngap ïa ki. Kim ju ai por ban kren bad ki. Kim ju ai por ban don lang bad ki. Kim ju ai por ban leit jngoh ïa ki. Namar ngi baroh ngi ong ngi bun kam palat. Bun na pdeng jong ngi ngi pynbun kam palat lyngba ka jingdon ka jingim jong kane ka pyrthei. Hynrei ka Balang ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingdon jingem kaba kordor tam kaba ngi dei ban don ha kane ka pyrthei ka lah ban long ïa ka jingïeit kaba ngi don bad ki para briew, ïa ka jingñiew burom ïa kiba la san ba la heh bad ki i mei ïeit i pa ïeit. Namar ngi lah ban tip, ngi lah ban shah hikai lyngba ka jingim jong kiba la heh la san, i mei ïeit i pa ïeit. Namar ka jingim jong ki ka long ka khana kaba jrong na ka bynta jong ngi, kumno ki la im ïa ka jingïeit, kumno ki la pynheh ïa ka jingïeit, kumno ki la ïaleh ïa u bymman jong kane ka pyrthei ban pynseisoh ïa ka jingïeit u Jisu ha ka jingim jong ki, ha ka ïing ka sem jong ki. Te ki long kiba kordor, hynrei ngim ju peit ïa kaba kordor, ngim ju wad ïa kaba kordor, ngim ju wad ïa ki mawlynnai ba don sawdong jong ngi. Kyndup ïa ka Balang baroh kawei, ngi don kane ka pop hapoh jong ngi, namar ngim ju kheiñ kordor haduh katta katta, namar ka jingbun kam jong ngi ïa kine kiba ïeit ba thoiñ, kiba don ha ki ïing ka sem jong ngi, kiba don sawdong jong ngi. Te ka Balang ka kwah ban hikai ïa ngi iwei pa iwei, kheiñ kordor, phai sha kiba la heh la san, phai sha ki i mei ïeit i pa ïeit. Kheiñ kordor ïa ki, ïeit ïa ki, sumar ïa ki, sngap ïa ki, kren bad ki, namar ngi tip ngi baroh ngin kylla long kiba tymmen. Lehse mynta ki khyllung khynnah, ki samla, ki samhoi, bad kiba la heh la san, ki rangbah, ki longkmie, ngi hap ban tip kawei pat ka sngi ngi ruh ngin ïoh ka jinglong tymmen. Lehse ki kti ki kjat jong ngi kam khih shuh. Lehse ngim ïoh bor shuh ban kren. Lehse ki shkor jong ngi kam treikam shuh. Ïa ki khmat jong ngi kam treikam shuh. Ïa ka kti ka kjat jong ngi kin ym treikam shuh. Ha kata ka por ngi donkam ïa ka jingkyrshan jong kiwei. Lada ngi ai pahuh mynta, lashai ngi ruh ngin ïoh pdiang pahuh na ki khun ki ksiew jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi ïohsngew ka pyrthei ka leh marleh. Ngi ïohsngew da ka gospel mynta ka sngi. Ka gospel ka kren kumno? Ka gospel ka kren ha ngi, lada ngi ïohthiah, lada ngim kheiñ kordor ïa kaba U Jisu hikai ha ka jingim jong ngi, yn sa wan ïa ka jingma ha ka jingim jong ngi. Namar u nongshun u ap tap ban pynjot ïa ngi. Namar ngi im ruh ha kane ka juk kaba, ïa kane ka juk kaba mynta, ka juk jong ka jingshah pyndame, jingshah pyndame. Don bun kiei kiei baroh kaba shah pynshah, shah pyndame ïa ngi ha kane ka pyrthei. Don ki duplicate, ngi ong duplicate. Hangne ha ka gospel U Jisu kren shaphang ka duplicate. Ki briew kiba pynïasyriem ïa ngi, ne ki pynlong ïa ngi ban ngeit kane ruh ka long kajuh. Lehse don ha kane ka juk kaba mynta u ksuid u pynngeit bieit ïa ngi ban ong kane ruh ka long ka hima U Blei. Lada phi im kumne ruh phin sa poi sha bneng. Lehse u ksuid u pynshoi ïa ngi ha kata ka dur ban pynngeit ïa ngi ban ong lada ngim duwai ruh ngin poi sha bneng. Te hangne ngi ïohsngew u ksuid u la wan ban bet ïa u kynbat hapdeng u khew. U symbai baroh u long ïasyriem. Ki shakri jong ka lyngkha kim pat sngewthuh ba don mano re mano ba leh sniew. Tad haduh ka la mih. Tad haduh la mih ïa ki sla, ki sngewthuh pleng, kim dei shisha khew, kine ki long ki kynbat. Kumne hi bun sien ka jia ha ka jingim. Ha kaba sdang ngim sngewthuh ka don ka jingma ha ka jingim jong ngi. Ha kaba sdang ngim sngewthuh ka don ka jingma haba ngi ïaid ryngkat bad ki kum kita ki briew. Ne ngim sngewthuh ka don ka jingma haba ngi shahshkor kum kita ki briew. Ne ngi kren khana bad kum kita ki briew. Haba ngi leit lam bad kum kita ki briew. Ngi sngewthuh kam hadien ïa ka jingma. Bun sien ïa ki khun samla jong kane ka juk ki ngop ha kum kine ki kynbat kiba ap tap ban pynjot ïa ngi. Bad bun na pdeng jong ngi ngi sngewthuh hapoh jong ngi ruh suki pa suki u ksuid u bet ïa u symbai jong ki kynbat ba sdang ban heh ban san hapoh jong ngi bad ngim sngewthuh tad haduh ban da poi ka por ban seisoh. Bun sien u seisoh nyngkong aïu hapoh jong ngi, bun jait ki kynbat. U sei bun sien ïa ki kam sniew hapoh jong ngi. Bad bun na pdeng jong ngi ngim sngewthuh namar ba ka mih napoh jong ngi, ngi pyrshang ban pyngsan ïa ka jingim jong ngi. Ngi pyrshang ban pyngsan ïa ka jinglong jong ngi. Bad ngi ong ngim dei kiba sniew. Wat lada ki briew ki pyrshang ban pynsngewthuh ïa ngi ruh, bun ki briew ki shu leh mynleh. Kane ka long ka jinglong jong kane ka pyrthei kaba mynta. Ki briew kim treh ban pynrit ïa lade, kim treh ban pdiang ïa ka jingpynbeit, kim treh ban ngeit ïa ka jingshisha. Namar ka suk ïa ki briew ban ngeit ïa ka jinghikai kynriah. Bun ki briew ki kloi ban pdiang ïa kiei kiei ba sniew sawdong ban ïa kaba bha. Bad lehse ngi pyrkhat, kum kita ki briew ruh ki pyrkhat, peit, wat lada ngi im kumne, bad ki kam kiba ong hana ka long kiba sniew, kam ju ktah ïa ngi kano kano ka dur. Bun ki briew ki ong, wat lada ngam leit mass, wat lada ngam leit pdiang sakramen, wat lada ngam ju duwai, kam ju don jingsniew ei ei ha ka ïing ka sem jong nga, ne kam ju don jingjot ei ei. Kaba ngi peit ïa ka gospel mynta ka sngi, kata ka jingpyrkhat jong ki briew ka long kaba dei, namar balei? U Blei u la ap. Namar ngi ïohi, haba ki shakri ki la ïohi ba la sdang ban heh ïa ki kynbat ryngkat bad u khew, ki la wan ban report ïa u kynrad. Peit, ha ka lyngkha jong phi ki la sdang ban mih bun ki kynbat, ngin leh kumno? Ngin put noh ïa ki, ngin weng noh ïa ki. Hynrei u kynrad u la ong kumno? Ap shuwa. Ap shuwa. Lada phi leh kumne, kan pynmynsaw ne pynsniew ïa ki khew babha. Ap shuwa. Lehse ko hynmen ko para, bun ki briew ki kren sarong, wat lada ngim leit mass, wat lada ngim leit sakramen, wat lada ngim duwai, wat lada ngim kynmaw ïa U Blei, kam ju wan jia kano kano ka jingsniew, ki dei ban sngewthuh, U Trai u dang ap. Balei kam shym la jia kano kano ka jingsniew ha phi, namar ba U Trai u dang ap ban put nyngkong ïa phi haba poi ïa ka por khadduh, ka jingbishar khadduh. U Trai u dang pynslem, lehse na ka jinglong kynbat phi lah ban kylla long ïa u khew babha. Kane ka long ka por ban kylla kaba mut. Ko katba ka balang ka kynmaw bad burom, kynmaw ban ïeit bad burom ïa ki ba la heh la san, kane ka long ka jingailad ïa ngi ban kylla kaba mut. Katba ka balang ka kdew ïa ki i mei-ïeit i pa-ïeit ha khmat jong ngi, ka pynkynmaw ïa ngi ruh, peit, ngi don ka lad ka lynti ban ïeit shitrhem ïa U Trai. Ngi lah ban im slem ha kane ka pyrthei, wat lada ngim ju leh kano kano ka kam mynta, namar ka jinglong kaba ïaw jong ka met ka phad, ngi don ka jingïeit, ngi don ka jingïeit U Blei, bad ngi don ruh ïa ka jingïeit U Blei kaba ngi lah ban ïohi ha kine ki pa-ïeit i mei-ïeit jong ngi. Kaba mut, katba ngi dang im bha, ki briew ki dang kynmaw ïa phi wat ha ka jinglong tymmen jong phi. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban kylla kaba mut na ka jinglong basniew mynta. Lada ngim pynbeit mynta, lada ngim sngewthuh, lada ngim kyndit bynriew mynta, yn sa poi ka por ngin sa ngop ha ka jingma kaba jur, na kaba ngim lah ban laitluid. Kumba ngi ïohsngew shaphang ka parshi jong kine ki kynbat. Kaba poi ka por ot, U Trai u ong, leit shuwa put nyngkong ïa ki kynbat. Teh song bad tang noh ïa ki. Bad U Trai, katkum ka jingsngewthuh jong ngi, ngi pyrkhat U Trai un ot nyngkong ïa u khew babha. Bad un buh shuwa ïa ki nangta tang lut ïa kata ka lyngkha namar tang ki kynbat suda. Hynrei U Trai u la leh markompong. U la ot nyngkong ïa ki kynbat, u la teh, u la tang lut, nangta u la ailad ïa ki khew babha baroh ban pynpaw ïa ka burom jong U Blei. Kane ka long ka por jong ka victory. Kane ka long ka por jong ka jingjop. U khew babha u jop namar u la ïaine, u la ïaisa hapdeng ki jingjynjar ba bun jait. Bad mynta U Trai u dang ailad ïa ki khew babha ban jop, bad u la ailad ïa ki ban sah hangto, ban neh hangto, haba u la weng noh ïa ki kynbat. Kane ka long ka jinglong. Ki briew kiba ong, kam lei lei, lada nga im ha kano kano ka dur ruh kam ju wan jia ei ei. Kane ka long ka jingjia kaban sa jia ïa ki. U Trai un ot nyngkong, un put nyngkong, un tang nyngkong ïa kita kiba sniew. Ka jingbishar khadduh na ka bynta ki briew ba ïohthiah. Bad kawei ruh ngi hap ban sngewthuh, ngim long ban ïohthiah, ngim lah ban kheiñ stieh. Kum ki nongïalam ngi dei ban long kiba ap phira man ka por, man ka khyllipmat, na ka ban wan rung ha kano kano ka jingma. Kum u pa jong ki ïing ka sem, ka mei jong ki ïing ka sem, ki hynmen ki para, bad ngi dei ban sumar bha ïa ki khyllung khynnah, ngi dei ban sumar bha ïa kiba kham rit, ngi dei ban pynshai shuh shuh ïa ki da ka bor jong U Blei, da ka jingshai jong U Blei, da ka jingïeit jong U Blei, khnang ba ka balang kan seisoh, ka hima jong U Blei kan ïar. Namar balei? Na u barit, kumba ong u thiat barit, khyndiat, u lah ban ïarap ïa ka phurew. Kumjuh ruh ïa u symbai synapa u long barit. Ngim lah ban kheiñ rit ïano ïano. Ngim lah ban kheiñ poh ïano ïano. Lehse na kiba ngi kheiñ poh kin mih ïa kaba bha tam. Kaba mut ka balang ka kyndup, ka hima U Blei ka kyndup ïa ki barit baria bad kiba heh ba san. Ngi hap ban burom markylliang, ngi dei ban kheiñ khor iwei ïa iwei pat ha kaba kyrshan ïa iwei ïa iwei pat. Hangne kumba ong u pa bakhuid, kiba tymmen, kiba la heh la san, i mei ïit i pa ïit, kim ju leh ei ei mynta. Lehse na ka bynta bun ki ïing ka sem, i mei ïit i pa ïit ki long ki jingkit kiba kiar. Tang ki dawai ki die, ka bam ka die, ïa ka jingsumar babha. Lehse don ki khun ki kñium haba peit ïa i mei ïit i pa ïit, ngim ju ïoh ei ei na ki. Namar tang ka jinglut san. Ngi hap ban kit ïa ki sha hospital haba ki pang ki shitom. Ngi hap ban thied ïa ka dawai na ki por sha ki por ban pynbiang ïa ki, ïa ka met ka phad jong ki. Lehse ngi hap ban pynthied ïa ka bam ka die kaba kham bang, lehse ka shyntur jong ki kham bang shuh kano kano ka jingbam. Wat lada wat phi pynbiang ruh ïa ka bam ka die, lehse ki kñium, namar kim sngew bang shuh ïa ka shyntur. Lehse ki don bun ki jingeh ha khmat jong phi haba phi sumar ïa kiba la heh la san. Lehse ki kñium beit. Lehse ka memory jong ki kam treikam shuh kumba ju long mynshuwa. Lehse kim ïeit, kim kynmaw ei ei kaba ki ïoh jingïarap na ki khun. Don bun ki jingeh ha ki ïing ka sem jong ngi haba ngi ri sumar ïa kiba la heh la san, ïa ki mei ïit i pa ïit. Hynrei U Trai u ong kita kiba rit tam ki long kiba heh, ki long kiba seisoh, ki long kiba kongsan. Na uba rit tam kim mih ïa ki jingkyrkhu shibun. Wat lada ki mei ki pa jong ngi kim nang ban ïarap ïa ngi kumba ki la ïarap mynshuwa, ngi dei ban kynmaw kine kiba la heh la san ki la don ka mynsiem ba kloi ban sumar ïa ngi. Kim shym la shah kano kano ka kynbat ban rung ha ka jingim jong ngi ha ka por ba ngi dang kyllon khynnah. Ki la sumar ïa ngi da ka jingïeit. Bad kawei pat ka bynta ruh kaba ngi dei ban kynmaw mynta ka sngi, haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ki mei ïit i pa ïit bad kiba la heh la san ka long, ki la long kaba kloi mynsiem ban pun ïa ngi, ban kah ïa ngi, bad ban pynheh pynsan ïa ngi, ban ap miet ïa ngi, ban peit miet ïa ngi haba ngi pang ngi shitom. Bun ki khun ki klet mynta, bun ki khun samla ki klet mynta. Ha ka por ngim don dur ka dar, ki dang pyneh dur ïa ngi da ka jingtrei shitom. Katba ki dang pyneh dur ïa ngi, ki la duh ïa ka dur ka dar jong ki. Katba ki la trei shitom ban pynbiang ïa ngi, ki la pynsniew ïa la ki jong ki met. Ki la don ruh ïa ka lad ka lynti ban pynhap ïa ki khun haba ki tip ki la pun, ki la seng khun hapoh. Hynrei ki kmie jong ngi, u pa jong ngi, ki la ïa pdiang bad ki la kah haduh 10, 11, 12, 13, 14, haduh 20, 25 ngut ki khun. Namar ba ki la ïeit ïa U Trai. Ki la sumar ïa ka jingim kaba U Trai u la ai lyngba jong ki. Ki la trei shitom ban pynheh ïa ki khun. Bad ki long shisha ki rikhuid. Lym kumta, ka jaitbynriew kan ym roi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi hap ban husiar ba na baroh jait ki kynbat kiba lah ban pynsniew ïa ngi, ngi dei ban wad barabor ïa u khew babha. Ki khew babha ki don ha ki ïing ki sem jong ngi. Ki khew babha ki don ha ka balang jong ngi. Ki khew babha ki don ha ka imlang sahlang jong ngi. Ngi hap ban pynheh pynsan, burom ïa ki kmie ki kpa, burom ïa kiba ki i pa ïeit i mei ïeit, wat lada ki tymmen, wat lada ki kñium, wat lada ki don bun jait ki jingpang, pynbiang ïa ki. Wat lada phi hap ban trei shitom ban pynbiang ïa ka dawai ka shin jong ki, to long ba trei shitom, U Trai un sikyrliang ïa phi. Bad ki kmie ki kpa jong ngi kin kmen. Bad ynda ki ïehnoh ïa kane ka pyrthei, ki leit phai sha ka hima kaba U Jisu u kular pura ïa ngi. Hangta kin kylla long ki nongïasaid na ka bynta jong ngi, ba ngin nang heh nang san da ka jingïeit shitrhem ïa U Trai. Ai ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, un nang pynshlur ïa ngi baroh, phi kiba sumar ïa i mei ïeit i pa ïeit, phi kiba don ki tymmen ha ki ïing ki sem ba la heh ba la san, phi kiba don kiba pang ha ki ïing ki sem jong phi, phi kiba don ki kmie ki kpa ba thiah pang ha ki hospital bad ha ki ïing jong phi, long ba la kyrkhu ma phi, namar ïa man la ki jingsumar kaba phi ai ïa ki ka long kaba seisoh ha khmat U Trai. To ngin nang kyntiew burom ïa ki kmie ki kpa. Ïeit ïa ki, doh ïa ki, pdiang ïa ki mynta ka sngi, shet ïa ka jingbam babha na ka bynta jong ki, kin long shisha kiba kmen, kin long shisha ki nongïasaid na ka bynta jong phi. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh na ka bynta ka jingïeit jong phi, na ka bynta i meieit i paaieit bad kiba la heh ba la san. Ai ka bor U Trai kan nang treikam shuh shuh hapoh jong phi ba ngin pynïar ïa ka hima jong U Blei na ka bynta ka burom jong U Trai. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh ha kane ka sngi burom jong i meieit i paaieit ba la heh ba la san. Ryngkat bad ka balang, ngi duwai na ka bynta jong ki ba kin nang ïoh shuh shuh ïa ki jingim kaba jlang, ba kin nang im shuh shuh, kin im slem ha kane ka pyrthei, ban ai mynsiem ïa ki khun ki ksiew jong ki, ïa ki khun baroh ba mih na ki ïing ka sem jong ki, ba kin long ki nongkyrshan lyngba ka jingduwai. Kyrkhu ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.